Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Shillong ka court admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dip khap mania fila ban call haki niki number. Ki officer Jong Karanikor CNRD Block, Southwest Khasi Hills District, Ringkat ki pulit Jongga Dangar Police Outpost, ki Rong Bashnong, bat ki Nong Yalam Jong ki Nyautrep National Youth Front, Dangar Balat Border Circle, Haka Jelang Balalong Hadangar East Khasi Hills District, kila mana ting e ya kinu ki brio, ki baju penjot ya ki kiwa, da kaba berbi, ha shilintar Jongga wa umni. U Presiden Jongga HNYF uba kelang tongni ulay tu syakilat patay kubor baha kajelang labu deki kendon ki bating e ban om syasyu ban kerjar ban ber dawai bi ne siat bom bat ladalap ye ki bapen kenyan ondan kuna sanpo hajar tingka bat hakajuk upor kaseng kalapen bena ban ai buskit ru shpo hajar ye ki brio ki bayo kem ne lap ye ki bale dusman ya ki do doa. U Rajendra J. Sangma, uba Mikmat ya Kadangar Police Outpost, bat uba S. Jaren, uba Mikmat ya Karanikor CNRD Block, bat Kiramba Shnong, kila ay kajingero ya ke HNYF, kabalami Shekhmat ban yada ya ki dowa hakawa umni. Apil siya kini ki bait Mariang, ki bait kwai. Bakiru kin ai ketika dia ketika mon bat ni kena lam bat kham tame yo pai ba nong snong yo pai ba nong snong ba unshim ba kani ka wa kadi ka wa ya ka boblei ula benta na mata jungi kun beriu balin penjat ka ta kadi ka apil nakalian ka jungi kun ki noilam bat ka khadu ngin sashim yo ngin sadon ki nangni nakani ke jingelang kindang bun ke jingelang kiba ni habban koordinate omtang na ka office jong block jong ki block re hadu disi ba ngin suma ngin promote ya kani ka wa umi kumbawi ka jaka ka ba kring ye ki nong jo ka kumbalong apo snong peden jing suma sukher ya kani ka wa umi shelter juga wa umi nimla kanda aku boleh bawa ina ki Sanctuary Subah berkata di Friends of Ummi juga ya kaba hadu menta kala dei kawin na ki nong lam khamat ban ai jing pensyai lene ban wara ai ta semua pakat ya kaba kum ki brio ki badon hasenda ki besong hasenda jo ni wa ngin sumar ngin sukher kenang bakan long ke jing mutoi nak menta ka namta ki lawai ke bansuan kuma kalau menta hoi ni sutu chai ba hoi ki dalam jong ni ka friends of you ki de ki ramba ki bala khamno kata ni kumta ni ya ki jingbun ibun ki jingduna ala bolong hoi ki la persang na ka bor ke jungki ki la persang kum ki ramba ban pensmo tu ki jingdon kam ban sumar sekian ia kena kawa umi. Tiandre hak jinglong jingnok kerta kim sim lala ban tulun ma lani ban ngamur ban ongba ban beteng ia kata ka jing ai ki sekri duki nang ta ban sumar sekian ia kena kawa umi. Te kumta kumki dalam juga HNF balat border satu bertuju ke umpung ini. Tak kau ke jemut, ke simbil orang berkata kalau ban penlong ini ke jalan, kum ke jengi kenduk lang, nak lihat mesin, polis, bat kunjur, basno, bangin yo ia ka bangin sim ya kerai, nak mentaban sim, nak mentaban sumar care, ya kini ka, wah ini nomor gisnu tu ba lada kum kini lam jong ka seng, ngin shu
songkliti le nengin supet kai ya kijing syak penjot kentam hagi riu boman ki rudosmon ki bom sim la don kata kamen sim ban snow namta ki kijing don jong kini ki do do wa ya kijing roy jong ki do do wa hakni kawa ban om ta kata ban penjot lari ban bamdu mar kini kijing lang bukun ki rong basno ki lapan pau ya kijing snow bernya kalau kijing long jiman jong kini kawa ndak ba menta kalau syam sitom ya ki nok snong ba lada ki kwa ban bam do kha kwa ban bam do kha ke ba kuat ke ba fresh ndrei la sitom ban yo kijing syak niap dusman kijing syak IB bomb blasting ta kiriu sim kubu giru dusman tikungta kumkin alam ngilhap bandai ban sim ya senjam berkata kalong ba bang ihap ban ai ke kopenman berkata kalong ba ngilhap ban yada ya kani kawa ungi kamde tangga jingbun jong do kha hari kala dei gawain na ki bang idot ko kadan ko potential na mata ban kentiu ya ka kam jong kha kiladan ki perlok jungi ki bal persang ban le rafting ha ki snam ki ba san snam rusnam muswa kilong yang hadu mtai ko baklang kai katu kawa ungi kemudian hangti po jungpi kadi ka wei ka jaka ka bangila ban le rafting ti kum kita ki kum nuksang mon suai ti kita ki kata ka di ka potential ka ba ni ka wa kadon but om ta kata ka jing itna jung ki siap kemudian saudong jung ni ka wa ungi lese kan pen kan de wei na ki lat ka ban pen atrak lani ban kring ya ki dong jokai ti kum kin alam bat da kijing ya flu jumut hakni ka po ni liyo ya kirai ni sim ni kirai bat karai bun kong kalong ba nakaleng jong ka sunaf ngin sapha ia kan notice ban penjari syaparo kisnong ki badan saudong jong kini ka wa ungi kabade ki kisnong ki badan ha po southwest batung juru hang east ki ba po mosram block batung juru ka record block kata gede we ka rai ko bagi liyo ban ya ban maksim hang ka sini apa arpat nakaleng jungi ngin sa coordinate batu ki artillery ki block berkam na ka office jung ki artillery block ranikor berkum juru mosram sia di block ba ni sakot lengba jong kini ki block de plan officer nin sa sio bani shong ya ka meeting bat kata kolong ba nin penlong ya we po ranikor bat ka we hamosra da ni kot ni coordinate bat ki block de plan officer bangin kot i kira ba snong ban pensngutu ban ai awareness knang bangila ban suma ye kani ga wa umi bat khamtam e kajingi trelang nen jungi kumkin alam jong sen bat kira ba snong kata kediga ba bat kabalai nakani ka jingilang bana ba kinu ki bayo okem ya kinong le dusman nadu kinong penhabjar nadu kinong le dawai bat bom bat khamtame kalade kapor ban ni kalade por khwai nang ni artet do khai ka sang ban kiu bubun kirawan tiba i ya ka khwai ke le khwai ti kum taru ni la khang bat mana persyaru ya kitu ki ba khwainar persang bat khwainar di khwainar kalong kawai na ki daw ki ba man pen pet ya ka kha pat om ta kata ki pen prum ki do kha pale se da ki ne ki jing prum kan wara ya ki jingpang ki fair ki do kha ka ba ki bruju ini kan penlong ki bruju ini ban bam kalong kan bu jingma te ya kitu ki ba yo ban kem ya kita ki bangi la mana ni ai do busket ke bahe bat kata 10,000 ya unong kem
bat ka fine kalong san poja hinoma la kalong ya no inuro piong urang ba piong samla ni piong kino ro hinoma bat ka an kan sim bat nakaleng jungi nakaleng jelang nila krenshai ro ki polis ba ki polis kin hap bani trelang kan bani ni bron kam bangi le kem lamba ka jingdon jugi polis kin kem te kata ka de gawai nakaliang nakawai ka rai ka bangi nila rai kem baka di bandon ka jing pristom lengkom ta klem ka jing pristom nomla ban ni nomla banida ya kita kinong pencot dusman